Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kynhun ya lekai under 17 jong ka Myngken Christian Secondary School, kabalakhor ya ka Jingjop ka baningkong ha ka limpong ya lekai football Indo France arhaja apusan ka baal. Kabala Sdang ha Paris, hadien bakalala ban pelim no ya ka US Greeny FC, the Saula not goal ha ka si balang. Kani ka Kynhun ya lekai hapo ka jingalam uba Bobby L Nongbet, kalala ban penpau ya ka jingbet ha kani ka jinga kun persya ya ka S Greeny FC, kabadan ha ka kerdan R2 jong ka France. Kani ka jingele kai ka balalong ha ka Greeny State layu I ya ka jingele kai ka bakraw klem dak mi lenti ya ka jing tibet katika Kynhun ka balami ikmat ya ka India bat kalapen kindit ya kitegi Kynhun ya kai jong ka France bat wat ya kinong pet kai ka Kynhun ya kai jong ka France ka balapau bha na ka benta ka jingele kai ka Khlaiñ bha kamshum lakmi lenti ya kum kani ka rukom ya kai ka Kynhun ya kai jong ka India henrei kinong ya kai ka Meghalaya kilapen I ya ka jing tibet ka bakarpang ka Jingstat bat ka jing ya kai ka ba itanat bha na pedeng kinong pet kai la don langru u deputy mayor ka tanat ya kai ka tekeri u deputy mayor jong ka Greeny bat u director ka tanat ya kai ha ka ba baro kilas ngau tanat bha ya ka jing ya kai jong ka Kynhun ya kai ka Meghalaya ka Jingstat ha ka rukom ya kai ka jongki ka jing Khlaiñ ha ka liang ka jing yada kalapan pau ya ka jing kiu shaprang ka football hari India kani ka Jingjop da Saula not goal kalapan shisha baki Kynhun jong ka India kila banyak kun ha ka kerdan ka bahe persya ya ka klub ka bapau na Europe. Hadien kani ka Jingjop ka Kynhun ya kai jong ka Meghalaya menta kadang pendet jingbut na ka benta ka jing kun persya ya ka Versailles FC ka banlong menta ka sngi ya ka Versailles FC latip kum kawai na ki klub ki Khlaiñ tam ha ka France ka bala pelong ya kani ka jing kun ka bas ngau tanat ban pet.